communication. Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khandai tarik risau arhaja ar phaulai kalarai pen khut ya kishnong ki thau lingba ka jingarap bat ka jingkarshan ka World Bank ya ka ni ka rai la shim haka jingalang hapdeng ka Executive Committee ka KHADC bat kinong yalam ka World Bank na United States of America bat ka Meghalaya State Pollution Control Board banya thir sani halor ka rukam pentrikam ya ka an solid waste management jong ka district council balayo jingmanjur shan na ulat ka jala Chief Executive Member ka KHADC uba penyat sing siem ula ong ba anwat jaka shu haki kato ka ne kishnong ban pentrikam ya ka Resource Recovery Center nalor ka jaka ka bala ithu lupa hamaulai mauro ka KHADC ka World Bank ki hima bat kishnong kan penlong ya ka jingpen snguthu pat ba halor ka rukam trikam jong ka Solid Waste Management lengba ki RRC bat ka ne ka jinghikai pat ba kan sedang nadu ki school ki yau ki hat bat haman la kishnong Knang babaro kinong shong shnong kintip shai halor ka rukam the nyot katkum ka juk mentah. Jong ka Khasi Hills Autonomous District Council minta ka sngi ka khandai tarik ni Risau arja arpulai ringkat ka jing dalang jong i Deputy CM ba PNCM EM in charge jong ka health consultation ba Victor Rani EM in charge jong ka land ba Tibor Lang Pathau ni kwa ban pentip shaki pai ba nong shoshnong ki ba hap ha ki jaka ba ding ba ki pai ba menta kila len a bat kila bun jingmut kham tam ru kila mi ki jai issue ki ba pher ha ka bai de ba kanika solid waste kini ki jabo ki ba mi na ki yeng ki sem nang tan ki bewi ki jaka ki ba la pentut ha ke imlang salang pinda pe dang tang dang shen ru nilai i ka jing lum thup iki jabo iki waste solid waste hapo yo juai ru yo mosiang kanikla mi shibun ba ki kenram te ni i pa menta kanika por kanika juk ni don kam ban te lakam ya bai de ka solid waste te habai dei bakani na soban penpau ya kajing ai khoblei ya u governor jongka Meghalaya house nam arjar arpho baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas sikowe ka bill but nilayo ekenika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 but halor kenika act kala krenshai but la aibor yingi ya ka district council ban te lakam ban wanra yaki kendon but yaki rules ki guidelines ki prepare kumno ban te lakam ya ka jing long jingman hakishnong ki thau ha be dei bat ku nyut ba mi na poshnong da ne new solid waste te nakaliang ga jungi ngi i ba hoy ki wat la dampat don ni ka akru ni so ban ai kublei ki dor bashnong ki prepare apo ri khasi jungi kiba la shimkya nakamta kanika solid waste kila don ki kali kit nyut kila don kini ki jaka ba pher baki persyang haka kerdan jongka haka level jongka darbashno kila le henry sultanat menta ba nakaliang ke executive committee ba menta ngi kwa ban kham ya kham sha janga ha be de kini ka kam ngim kwa ba kashnong kan khuj tang habawan pen khuj yo nyut wan kit yo nyut dikikali na kishnong bat kin libu shiki jaka landfill de sikra kan sakhu tang kishnong ne dangi phai pat ikitu gi jaka ikishnong bahajan jong ka landfill kumun shu ajimut kum ka martin kishnong ba marjan kum ka maulai daki lai 100 kilometer ru ka jingsma na po martin kadang sakriang te kala wanra ikajing bombiang po shnong po thau wat kumjuru kala banwara shibun ki jingpang jistom po shnong po thau namar bombiang kanika landfill te habai dei bat kanika mit KHDC kamut kiniki santan di district ka district East Khasi Hills district Riboy nang ta ka West Khasi Hills ka Eastern West bat ka South West ba menta ka sngi nilayo banya kendu kerpang bat ki official bat ki he jongka World Bank ki bawan ban ya kendu kerpang yangi hadin ba nakaliang
jong kene ke executive committee batmai hadin bengilayo ban shimti ke isi haka aphoterik ujun mentau snap ngilak pe iki kam kiba idon kamba hakmat ke bangi de bentre kum ke executive committee te habede bakani tingila khot ia kini ki official jong ka World Bank napo ki napo badai napo USA na Amerika bakun tup ya Terry Martin the senior urban development specialist jong ka World Bank nang ta u Keith Newman badai waste specialist international consultant nang ta Ridiman Saha badai urban specialist badai pek ya ka India ba base ya ka office jong u hapo New Delhi badai ru na ka World Bank te kajing kendu kajungi mentakasi nyathir nyatai nyekren hakabeide pat kajing long jingman jongka nika jaka kajungi kari kajungi nika rules haka nika solid waste management rules kabatmai kabangin penrung kan dandu wat eka penalty yakini kiba le kumta te kani kan yarap ha wat ban penne pensa ru wat eka jingkhut jingsuba jongkini ki tolong kajungi ki catchment area bat kumju kan penkhut wat ikini ki wa duit kidon pun bah ki wa mentah po social long ke bam wa mkhra ka bam internet shu ban pe ka wa mshapi namar nak babon bah ki jaka ki la tu ki nyut ki ba per ha kini ka wa te la shai ka sngi ni lai pen be bakan don ka field visit te ka baning kong nin le ha ka por khat arbaje min sing hang te ha po wa mkhen hang te po them basuk kani ka shnong madarting ngin late field visit hang tu ngin late pe site inspection nang tu ngin hersa po umpling ngin khot lang ki shnong bamarjan kum ka lapalang ka nongra ka renja kiwi nang tangin hersa po penthor umkhra nang tangin hersa hang tai po RRC Maulai Moro bat kumju ngin wan pe sai ka Martin ringkap ikini ki official naka World Bank te ka jingthmu ka long be ba ngin yo ka permanent solution habai dei ba kanika solid waste te nginam kwa ban ong ban shupen khut tang hasnong ngin salik berat hakwe jaka ba nang ta kan sami biangka jing ni ang nut ru ba kanika executive committee kan daka jing lang ba ka World Bank daga jing lang ba ka World Bank hakanu kanu korkom ngin la ban wanra kawe ka processing plant na mta ka waste but nginam dai shu ban ong tang chulik bread kumbalong hapo marten kan mi ka jing sma kan mi kan katai and they can process na nang tai te kata kan kham slam kan dia and they ka ba kham kerki ka bangin pentrei ringkap jing trei lang jong ka KHDC ba ka World Bank ka dai be halor kini ki artli baning kong ka dai capacity building program ka awareness program kabaar ketika ba ngin identify sakat tu kat ni ki pilot project jongka RRC te kani dika jingkendu kumbalong hakanika snibang ni dang persyang banwara eka rules ke jongiru hapo jongkanika ak kumno ban pentrekam salonsar hakishnong babun aku mensyu anu ksa menta mo kajing lum bainyut kala judan haban kishnong Henry ka don ka shnong bashim san puting ka shibnai don ka shnong bashim shispa don ka shnong bashim arspa kat kum ka jinglong jingman jong ka shnong don ki commercial area la si ki shimlai spa baka mi nyot man ka sngi kumta te ngi lingba ka ni ka rules ngin don ka jing tha ka bashai what ka jinglum lu la se kat no bade ben lum ki shnong habe de kata ka ben lum bai nyot kini kitai namar ka jing pelut khamtam belum yo banyut ka debit ka bay kali maintenance bagi kani de ka we pa ka benta habede ba kani ka rules nakalyang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pe kumenta pin i kibrio ki don ki shnong ki bla pen khoi ba ka shnong man ka singi ke mi shnong le semen step le ni shisin shtayo ni shisin shibnai ne ki don lu kibrio ki ba khlem akor kiba kilakit lupa kinyut hakikali jungki haka pormit ki shubret hakat shaba mon te kani kamjar tang hako ki shnong jan paro ki shnong po socialong pini ki plastik ki bahe bala bon kinyut hangto lai pujat kilik bret be po surok but dan ki ba bret cha te kum kini ki ba le penjabo ka pen sapriang hapo kamariang ka
penjabuak wat kiwa ki hapuk kishnong kiwa duit ki kini ki telong catchment area ru. Te kani ka capacity building program, awareness program ngin ya wat haki nadu ki school, hadi ki colleges, te hadu kini ka ki caka yo market area ki baya bunpai, te but ngin ai awareness hakum kita ki rupang. Te kabaar pat baide ba kani ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin identify lani ngin jiet biang sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bangin penolong pilot project ya ka RRC kadika Resource Recovery Center. Kemun haduk mentah ngidang don ya ka Resource Recovery Center jong ka solid waste management program tu jongi kadang don tang hapok mulai moro. Te mentah ngindang identify shu sakat tu kat ni ki jaka ba kajing terekam jong kani ka RRC kalong ba hak ni ka RRC kalau don ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self help group na kitu gishno but hak ni ka ikaba kan terekam kalong ba andala wanra ki waste na posno hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tafter kinu balak ban de kelaru te habide ba kenika meeting benta ni la terwa sa World Bank ba kan ai jing rap ingi ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila don ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika baide ba kenika resource recovery center kaba ngin identify sakat tu kat ni teli ki jaka bangin bu ya kini ki RRC banlong ka jing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te kini di ki pilot project te kumnu ban wanra ekanika ya ki kendon ki guidelines ka system in place ka bengiong kanika ka clear mapping ngejungi but nakaliang ke isi kumnu ngin address ya kanika problem jongka solid waste te naduk ka village level, haduk ka hima, haduk ka district council. Te habide ba kata ngila ikran, but lingba kani ka jing ikran, ngila shim ya karai. Menta kani ka meeting, ba kawai na kata ngin yak shwa ya ka capacity building program. Capacity building program kamut ba nakal yang ka council ngin itray lang ba ka hima ba kishnong. Ban ay ki awareness program, lakalong physically bangin late haman kishnong, la kalong daki bor ka juk jing start menta daki online daki media but QA kenang ba kani ka capacity building program awareness program ka bangin ai nadu ki village level hadu ki hima hadu ka council kanlong ka ba job but ngi ka jing tumu jong kani kalong ban hikai ki brio kumno ban te lakam ya kini ki jing sapriang jong ni jong kini ki solid waste ki bateng si kalong kum ni mo lakit ya kinyut nang tu nasionong ne shubu kum ka shnong molai la don ka we ka RRC kum ka moro ke kenyut par khoit na moro am la wan lut hang tu ko RRC nang tu na RRC ki sagergit but dala dep sagergit kinu bapuot ka shimpor arpusngi kat kum ka kajing slam jong kapor ban kelas bo nang ta hadin kata kitu bampuot kinle kumno te kila don lupa kini kinong thiet kumiki plastik kinong thiet kumiki nar kiwe te kitu ki kali ki ba wan ban kit pa kitu kimar ki bar ki don kam ban thiet kila wan la de maki kidong ki kenjan nyut mo ki bom la ban cycle ru ki bom la ru ban te ya kitu pada ki bon sen ki sebo halan fel ya menta hakani ka rules ka jungi katkum kani ka act stunat by kali kata kumno ngi classify yaki solid waste menta nginam la ban ong tangi ki yaki home waste home waste kumikini ki jhur ki chap ki bla la waste na po ba bam ki brio lani ki nyut ki plang kini kitai henry menta ka bakham khia yangi bangin perkhat dei what iki medical waste mo pi ong pi medical waste ngin le kumno
Te ya kan ni ngindang ya penbaik menta nak kaliang jungi, but ngin classify ya ki ways ke kategori ki babon hakani ka rules ka jungi. Hani ka rules ka jungi ngin ka classify ki ways ki babumno. But namta ki medical ways ngilong concern ngilong sukya bah namar ba ngi kat tu kat ni ki media reports hakini ki benai beladap ki don ki basulik berat Martin dan balik berat. Mereka tu kam dei ka ba dei benlek untuk ka don ka jingma ka ba khrau bah nanta jungi ki ba let's say kami ke jingpang ba pair te kumi ki medical ways ngi don kam let's say ya ka kum ka procedure ka kum ka ka juk menta jing start menta ngi don kam let's say kum no ban thang no eki hai jaka ke ba kham jangai na shulong ne kum ta te ngi don kam ban kat kum ka jing don kam ka ba isha ban treat ya ki medical ways ngin le kata te onda la dap free mechanical rules but la dap plan bha ke ikabangin ya chakmat te la sutu kat no le se ke jinglut jinsep ke ni but kum nur ngin pentip shik ba video ni wah menta ban batai namar ba oh kadai ka sni ka baningkong ka bangia don komunika meeting but ka kamdai ka basuk ban batai kat no lut onda ngila dap penbiang lut pa khai kata tingin salak ban batai nakajing batai shubo mo kasyong kat kum kat location jongki ngila penkre ya ka proposal lada ka proposal jongi menta shubo ngi don kamsa shkum ba shpau tu liki RRC haki shnong hang ni po social lesi kalut kumba shikro ne akro kasyong haki kan ngila ai proposal kata kasyong haki kumno ken bay kat no but hadu menta kila keran syaingi ka fun kala don Andre don kam sya ben biang ka detail kini ka jing pathai kubor ba pin ki pai ba baru khoi kinong sya ka jing kli ba don kam ha ba ngi sutu nama dalak pentre kam le sekandon be ka jinglut kumbang ngila ikran mentat ha meeting yang menta ka kam ka jungi ka long be tang ban bu ka ban penbiang sya ke plan ka detail plan ke jungi kumno ngin pentre kam ya kenika solid waste management program ke jungi ringkat ba kenika ak ka baladon te dangila don ka clear picture ka jingthok ka basai kumno ngin pentre kam kumbangila riding kong ngin aisha ka awareness program nang ta ka baar de ka RRC recovering resource recovering center kani kan don be ka jinglot te mentang ngin hab identify syo kan sakat no teli kita ki RRC ngi don kam te bat banle ekani ka awareness program kat kumno ngin ya bat kat no teli ki shnong ngin pentrekam first phase second phase third phase hang tangin sesuatu ban mang ya ka budget te nakaliang ka World Bank kala syukentu yangi ban compensate ekani ka kam namar ba kala dap alot ya ka fund ba kanam laps kani ka fund na mangihap ban nakumnom no hapo jong ni Oktober ngi hap long clear ke eka jing thu ga jungi habe de solid waste dangila long clear in black and white haga jing tho ka biang bangi kwa ban petre kam kumta mta ba ka jing lut jing sep kan long kumta de nakaliang ka World Bank kala long bakloi ban ya tre lambat ni ban ai kan ka funding di ba ka solid waste day kumba piatip hi mentala kat tu kat ni senam ka municipal ru ka ju yarap ikishnong ban ai kali bat ban wan kit bat kumju ru ka municipal ka yarap ikishnong wat ban ringkat ka jing ya by day kani kamatan bikin aja kat he angti te kalong syai bahaba nakaliang ka ki HDC ki put sodong ki balak bentrekam kani ka at ka jongi kadai baro kani ka Santali ke district light not tang light liki jaka kita ki municipal normal areas kabakan thup ya ka jail road kani ka European ward but ya ka but ka kani ka kandailan te kini ki light liki ki locality ki jaka ki ba kani ka ak kanam trekam te ka municipal kumbalong menta kababun hi ka kam habedi kanyut ba kiwewe jing pen khoi ka sanitation kale he hakini ki lai jaka hakini ki normal municipal normal area pan administered area kum ka jayao kamokhar nang ta kini ki
laim kra malki kini kiwe pat kiarap hi namentaka jingpen khoi andala pentre kam mingi nika ak te kini bar khoi ki hablut aka KHDC hapo jong kanika ak te ya kanika area ru ngin sa ai daga jing tha ka basai knang ba pai ba kenem su thu bakla ki hab shenuka jaka henry ni su thu shai ba ka sarkar ka don ka urban affairs department ka don ka muda ka don municipal te municipal hi kapet bi tangki niki lai teliki dai kran be kat kum ka an tang lai teliki shnong kat bai ki ba shabar nang ta ka hab paro KHDC te menta ka de ka challenge ingi la benong ka jing tunju ingi kum ka executive committee batmai menta kumno ban pentrai kam habide kanika solid waste management rei nets kamba ngin yo ekajing trai lang nak lada ka sarkar do buram tipan jaka nam taban acquisition nam ta ka landfill lada kam shai ke ekajing thumu dei manu ban ai kidi ban shai ken ke ekajing thumu la ka jing thumu ka long betang ka landfill ne ka processing plant hang tu ne ka e na fimut bande henry kum nakaliang jongi haba wanra ekanika jing trekam ka program solid waste management program mementa ngi wanra sheka capacity building program awareness program kabar RRC pak kandai hakitu kishnong dan ndai ba nakiwe kishnong kila ban wan the nyut haga shnong jo kiwe pa RRC kamut lada ka tu RRC ngibu hapo mulai kandai bitang ni nam ta mulai tanam ta iwe shnong lada RRC nginbu hanong thmai kan dei tang itu iwe nong thmai I locality jong kanong thmai kanam dei ban ong ban sha lu ibar khoi dei dakala ya khatu ka RRC lada ka ibian kam dan jing thut wat na wei ru kila wan dei ya menta ka pilot project kan long be RRC nam ta kitu ki individual shnong nam ta thek tang itu ka shnong be ha kitu ka jaka